Shikura sanga usamla khasi usamla Johnny H Nongrum ya ute udkhar madras hakate ke jingela kai boxing ya kabala tip kertang kum kata ka mod Thai boxing championship kabala pelang hapo kate ke nang ba Chennai ka jingla banjab chu ute usamla khasi da ka ba ai tang Shikura ya ute udkhar madras ka de artat ka sin ka baningkong ha ka jing em jong u ha ka balala banjab ya uliang persya tang hapo ka lai pause kan Usamla khasi Johnny H Nongrum yau bala benanam pha hang ne hapo ka jela jengi kemuta urang ya kura ubakin sai pha nang ne hapo ka jela jengi badu bala ra nam ru bun sin ya ka jela ha ka bola khor ya ki tak maksiat nak kelang sodang jeng ka perthai ha ki snam ki por ki bala dam ne usamla khasi ha ka te ka jingele jeng u ka bala hapo nang ba Chennai ya ka bala tip kertang kum kata ka muat Thai boxing championship usamla khasi Klamdan babana mano-manoru ya kan ka jingyale kai jong u hapo katika nang ba Chennai menta kinsan labana bau new samla khasi ulapoi shadow ka final kan ka jingpoi chu new samla khasi shadow katika final kadai hadin lala ban pelim no yo new khar madras uliang persya tang kembal live house second daka bau ai tang Shikura bat hang ne pelaban sakhi rubu teu khar madras mare kura uni usamla Johnny H Nongrum uteu khar ula lem kinsan mula thlep bo don borchu banke banyale biang banyakon ya uteu usamla Johnny H Nongrum kum tanaka len chaka sengki SU klakit bakit ruang ya uni usamla Johnny H Nongrum bon le bha bon yakon bha haka final hakaba lada ujab kanam bat kaburam un sawanra ya ka jela bat khamtam ya ka jaj ben riu khasi ke jongi